Haka jingya khun final jong ka Limpung 14 Senior National Futsal Championship R1000 R4R. Kabala penlong menta ka singi ka laipo tarik unok pra R1000 R4R ha Guwahati Assam. Ia kabala penlong da ka Assam Soccer Futsal Association. Ki kunhun ki belaya khun ka final hakate ka Limpung laya khun banya kini ka nam ladu hapdeng ka kunhun lekai futsal na jilla Meghalaya persha ka kunhun na Nongba Delhi kaba hakabakut ke jingi lekai ka Meghalaya kala yora ka jingjom da kaba kala Pynliem ka Delhi da lai la argol bad kabala long sendon kum ka kunhun ladu jong kate ka Limpung.